Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Coordination Committee on International Borders kapenpa bakamdan jing persya ke jingker sainar hapdeng ke jela ban kari Bangladesh hendai baka sorkar kapenbet shwa ya upod usam kumju ban kenjo ketien ru ya kitrai jaga. Hakala asngi ublei ke CCIB ke jingalam u chairman uba kemen merchang ringkat ke Khasi Students Union Sengkme bat West Chanta Hills kelayo bani kendo ya u Naval Singh DIG BSF banekran sanibha habede bat kenikakam. Habakran shiginong thok khobor ubak kemen uliyat ho bagajikran jongki bat UDIG kalong kerpang yu mauput khatar spa nyupuar hadu khatar spa nyupupra ubadan hagawa ungot ulaong bakat kum ka agreement hapdeng kari India bat Bangladesh nadu usnam shiraknai spa sanpupra ka kedo ba mauput udai bandong hapdeng kawa ungot hagaba kiniki atli kiri kinyo ban pedankam hendai hagini sngi kawa ungot barok kawai kalahab Hakari Bangladesh kabela pendong ban sngokhya ya kekenhun. Shu ulaong belada ka sorkar ka kam bagladap ban penbet ye uput usam kadai ban kersainar nadu uzira lain kenang bagi jaka baro kinong trai de kinong shongshnong. Upa kemen uliyat hu bana kaliang UDIG hadian bu ula sngap thu e kijing e bat kijing pen pau jongki ula kular bu undra ya kenika mat chaka sorkar ban kren sani bha halor kenika kam. Dan komandan bat Kibiru jong kimo kia dan hongko. Dia kajing ya kenduk jongi mentakas ni kalong halor kajing kuat jong BSF. Bakin ong yangi bakin pen ong yangi ban pengkloi ban bengintrek kum kipai ba ban pendep noi ka fencing wood. Ya oi nak kaliang jongi kum ka CCIB ngalai ekren ki. But ni ngong ki nak kaliang jongi kum kipai ba bat kum kitrai jaka kum ka CCIB ni klem persya ka fencing ni kuat ya ka fencing bakan long tang ba ka fencing kamde ban kata ban bam ya ki jaka jong ki pai ba kum bangi ju yang hakaju kan ne kanong rim nadu mensywa hadu mentaru ngien hakan kanong rim nyong ki ba hoi nyim don sa kawai sywa kan ne imat kadon gajing sngotu bakla na kaliang jong ki BSF ki ong ba hana ba kibriu jongi kilong kadon gajing ya syur hapeng jongi bat kimo long gajing sotu bakla bangi dan gajing snow mong lada kidon gi BSF nre nak liang jongi ngim don bukta ke ni snow kumen bat ni snow hun kumen sim bagi BSF kidon bat ni long kum ki para kum ki men kum ki para cum para namar balai gajing don jong BSF konra ya gajing suk gajing singai nyangi kum ki pai ba jong ka rima khalia jong kari India ha ka ba Ibriu banabar na Bangladesh kim la banwan. Te halor kan ni nakaliang jonga ngala omyeki ba nyim dan kum kata ka jing snow ya phi ban ring snow singan ba phi dan ma phi. Te ha ka bai de bar ka fencing pan ki kwa yang ni ban pendep kloy ka fencing bat ban yai kat kum ki ain kat kum ki ba la penbe dak sarkar. De nakaliang jongi pat kumbangi la yeng haginong rim jong ka CCIB na do mensywa hadu mentah. Kidai kita hi kiba ngi kijing kuat jongi kuat baka sorkar. Ka sorkar makhalaya kadai ban suthu kumju. Ko bai dei baka sorkar India kadai ban suthu ba ngim prasya ka fencing ndrai ka fencing kadai ban long ba kinle hau juro line lane lada kimla ban le juro line ro kidai ban pebe shwa yo put usam. Nomor kumba ya kren hakan ka kajing kan jongi hang ni po badu diaji kalong specifically ya pilar khatar nyo puar hadu khatar nyo pupra haka to jaka jong ka muat tengo bu jing kali ki namar katkum ki agreement jong ka hapren India ka Bangladesh nadu kisnam khatkandas pa san pupra ka bagi khot ka neru non agreement haka ba ya pilar ude ban long hapren jong kawa haka ba ya kawa muat ka bagi khot ka pian riwar de ban pendon kam dabro arteli kiri haka bagi pai ba jong India ke Bangladesh pila ban pendon kam takamut pilar dan hapil jong kawa hendrai menta kalong ga ke ba susi ba nadu pilar khatar spa nyo ndrupo ranrup khandai ter hadu khatar spa nyo pulai pilar ulakiu sheneng kawa muat baro kawa muat kala hap spa Bangladesh kalong ga ke ba susi yang ni kum kitra jakabat kum ki kinong shong jong kari India kum no gane kawa kan hap se Bangladesh ka sarkar kali ayu halor kan ne bale ka sarkar Meghalaya jongi lene ka sarkar India sarkar kami kamle ya kan ne balada ka pen kiu kumne bale kam pen dingi
chicken kum tra jaka te hak bai de bat kane ka jing kren jongi bat ki BSF kalau bangi nak kalian jongi ni klem persya ka fencing dari tangkawai ka fencing ke de ban long ha zero line bat ka sarkar ke de ban wan ban penbe shwa yo pu sam ka de ban wan clear hangi pai ba ka de ban wan daga ban batai bah hangi pai ba rangkat ka jing dan lang jongi pai ba ban penbe yo tau pu sam namar ki agreement nadu men shwa hadu menta bilong bai ban penbe shwa tau pu sam bala daga sarkar ka ong ba yang nu pilar badan menta de bala penbait deu bala long permanent tika sarkar ka deban sinai ka fencing how zero line ken namar lada lada penbait kita kamut ka jakabor ka de jongi di bali how zero line kam do ya kata kita ka de jing ka jongi but UDIG Jadi ibu dia ji orang tu orang ba ni kimat ni kena ki unra sarkar indian kono kom te oh ka jing keren jo UDIG nakaliang jo wang okay fine hadin bola ya keren but ni hadin bola su thu ya ki grievances but ki jing jongi but ya ke bangidon ban ong hau nakaliang jo ong okay ngan ya keren but ele ban ya keren bat sarkar ban involve bat sarkar ban ya keren nak bentakane te nakaliang jongi ong hoy namar nakaliang jong BSF haji sha ka problem hi kade bat ka sarkar kam khen snap yang ki pai ba but nakaliang ka sarkar kam don kata ka jing kwa jong ka ban penbe yo no pu sam ma tikum ka CCIB ni kay ka jismo jung fil namar ba ya kani kaman di sa wadi ban fat sarkar kan bukan fat nak dari nakaliang jong ni nim nang badang kumno namar ba haji sha ngiyo ka city na uni we komandan te ong ba dufun yang ong ba nakaliang jong dia ji kwa banya kendo FP kum ka CCIB te ngong nagbenta ayu ang am kren nagbenta ka fencing te maringir ngimtip ya kata ka jing tumo jong ki ong ban ya kren halor kalan acquisition hak bay de but kene ka benta ka ba hap ha pilar khat ar nyu ar hadu nyu ar 7S te hadin jong katu te ngong okay lapi ko abnya kendo tin mana aglen jong ngim don ni ladang ya kren bat ka bor defense lenen bat ka bor sarkar ka jing ka nongrim jongi ka deko ka debe kunju kam dan jing pare ketemu dia ji pi dulu o Nawal Singh UDIG te nakaliang jongi kum ka CCIB tangkawe ngakwa ban karpat ya ka sarkar meghalia kumju ka sarkar kami ni kum ki pai ba nilaya lenti mentala arpusan sinem ya kana kam kadol jing ayu ya ka sarkar ban solve kana ka problem pitip ka sarkar katip hi plan ba kibun ba ki jaka jungi ki balan shabar jong umaput had shabar jong pilar balai pimla ban penbet yo nu pu usam bat ban khod yangi kum kitra jaka ban don lang ha ka por ba fi survey ha ka por penbet yo nu pu usam harkat bat ka Bangladesh bat lada piong ba pimla ban penbet yo pu usam pimla shu ban penbet balai yaki we pila ban penbet balai tangi yaki si jaka pi penbet ndre yangi pat sibun pimla ban penbet te ngam ku bakal long partial lada pila ban ku ban le bet ya barok kena bangin dupsuk kena bangin ya kata jaka kaputa jong ngim persya ka fencing dalele ndre ngi ku ba ki jaka jong ki di ban wan sengi lane ngi de ban yo ya kono ka kenja compensation nadu pilar hadu ka fencing kena bagi jaka jong ki nam do shu but sagaway nakaliang jong DIG uong yangi uong ba yamentahi nginam la shu ban le namar ba ki agreement ki ba layakut bat ka sarkar Bangladesh menchua ka sarkar jong hasina kane ka sarkar bamenta kam pediang shu but uong ba nadu ba la change kane ka sarkar la kala dengan sarkar syakane ka sarkar thamai ka long ba do kata-kata namar kam pediang ya kane ka jingkir hajan jong 0 point tenga nagaling jong ni na kung kasi CCIB ngaong ya uba kani ka jing yale jong ni kamde tang mentaw snem la ni hagini ki R19 snem de nadu ki R4 pusan snem mensua tela da sarkar ka kwa ban penbe kani ka kam kade ban penbe nadu mensua kanam sa teng hadu mentah te ngong yu nagaling jong ni nga kumba pila lamlenti ban rai kani syak sarkar snob ha ra lem syak sarkar ban sengoy ka bakini gidi jing jom ni kum kipai ba ke bedak sa apok ka border ni kuak bakal fencing kandon tang ba not at the cost of Arlang